Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra mangi hakerdob ying jongpi. MLA jong kejirang constituency menta kasngi ka Sautrik ubunai jelleu arajar arpuwei ula ai kublai kerpang syabaro ki paitba jong ka them ribhoi halor ka jingdam arpu kundai snem jong ka ribhoi district nadu balayo yala ka jong ka district ha ka Sautrik u jelleu khat khandai spa khandai puar uniu MLA jong kejirang constituency uba sostena sotun hagaban engkong ula ai kublai kerpang ya u Dr. Didi Lapang bad baro kinongelam kibela don benta ha kabaya kun ka benta ban penyo ya ka Ribhoi district da ka baong badai namar ka jinglen lade ka jongki ba ka Ribhoi kalayo yala ka jong ka district ka Bapura bad bakani ka district kala nangkeu artet ha baro kiliang hagani ka sngi uba sotun ula ai kublai kerpang ru ya baro ki MLA bad yi ki MDC jong ka Ribhoi district Yika Deputy Commissioner jong ka Ribhoi badru ya baro ki officer sarkar ki bala ai ka jing syakri na ka benta ban nang kentiu ya ka ni ka district ha baro ki liang ula ai kublai kerpang ru ya baro ki nong trei sarkar badi ki nong trei jong ka tenat ka koj ka khia ki bala ai ti met bat mensem ban yakun persya ya ka ni ka khlam jing pang COVID-19 Hagani kapur, bat apen pau ya kejing songu, ya ki kamtam menjadi Dr. Didi Lapang, iba dewei na kita ki nong yalam, jong ka Ribhoi district, iba la penyo ya ka district Ribhoi kejongi, bat ya ki weiru ki bala ya don bentalang, na ka benta ban penyo ya ka district. Kaya ni kapur ngasobat benpau ya kejing kublai ya baro ki paitba jong kadong Ribhoi district ki baro kublai bat ngapenpau ya kejing kublai ya ki parlok MLA baro na baro santli ki konsensi bat kumju ya ki parlok MDC na baro santli ki konsensi bat ngapenpau ya kejing kublai ya baro ki officers nadu I head jong district I DC nangta ki health workers baro nadu I DMHO ki doctor ki staff nurse ki health workers baro baki frontline workers baro kamtam hagani kapur kabadai kapur jong jingele na kabenta panyada lale bante lakam ya ka jingpur ke jong yang kepang Tehang ni kapur ngapen pau ya kejing kublai ka Sokaru kumju kabala ai benta kerpang na benta ka Ribhoi district kumbang ilatif ba ka Ribhoi district kadi ka aspirational district ingek scam ban increment scam ba ka district kejongi kanangyo ya ki kampung roi ki babun na ka benta ka jingdon kam ka jong ki paitba jong ka tong Ribhoi district bro kuwe kejongi tengapen pau kejing kublai sistem Next scam, bagi ikut scam, boleh untuk dekat bagi unirap ini baru, habaro kilian, kamtam, dan pelaj ini nak ini kicingnya, kebetulan hak ini kekuat, boleh tak, kebangiannya, ini ketam, boleh.